Ka jingleh niam Durga Puja jong ki riewngeit Hindu ka ïaid beit ha ryngkat ka leh kmen leh sngewbha bad hapoh East Jaintia Hills District ki don 12 tylli ki puja pandal kiba ki riewngeit Hindu ki leh ruh ïa ki jingleh niam leh rukom. Ki Sarbojanin Durga Puja Pandal kiba don hapoh ka district ki kynthup ka pandal kaba ha Khliehriat West, ha Sokilo, ha Amrit Cement, ha Umlaper, ha Green Valley, Nongsning Hills Cement Mynkre, ha Umpleng, ha Ladrymbai Datsimpeiñ, Ladrymbai Khliehdupan, ha Company Top Cement, ha Thangskai, ha Star Cement Lumshnong, ha Dalmia Cement ha Thangskai, bad ha Golden Stone Cement ha Musiang Lamare. Kane ka jingleh niam jong ki riewngeit Hindu ka la sdang naduh ka 8 tarik Risaw bad ka jingleit bret ïa ki blei kan kut haduh ka 13 tarik Risaw. Khnang ban ym ktah ïa ka khuid ka suba jong ki shnong ki thaw bad ki um ki wah, na ka liang ki bor district jong ka East Jaintia Hills District ki la dep pynkhreh ïa ki jaka ban bret ïa ki blei bad ki jingkñia ha Jalia. Bad na ka bynta kito ki pandal kiba don hapoh ki cement plant, ki puja committee ki la pynkhreh hapoh ki jaka kiba don hapoh ki cement plant hi bad ha Umpleng Jaintia Cement Umpleng.